Nakam taki video hakeleng ka pertai. Subscribe ki upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. Daki kentin ngolem. Npau umodi ya ka jingyap jong upop Francis. Haka baulat ho haka YouTube community post jong ka channel jongu. Tongin ngap ya ka kruo ngolem jong umodi. Halor ka jingyap jong upop Francis. Las pangjur. Hakan ka jingyap jong upop Francis bakhoy. Hakan ka por jong ka jing sosi. Bat ka jingken mau. Ka mensim jonga ka ngolem ya ka niam Katolik. Hasitulup ka pertai. Ya upop Francis. On saken mau kum unong tebe jing syai. Ya ka jing isen ka jing ngorit. Bat ka jing slur bakan jaman sim. Daki milian ngut ki breu hakelang ka pertai. Ladu ka arta badang kena. Ula IT yalade nakam taka kam jung Jesu Christ. Ula 3 minut nakam taki badok. Bat ki basyak nyoben haka imlang saklang. Nakam taki to ki basyam jenjar. Ula ai ka mensim jong ka jing kermen. Ngalakot ki jingalang jong abat u. Bat la ai mensim daki jingle jong u. Ya ka roy kapar jong ka India. Bat barok saudong ka roy kapar jong ka pertai. Ka jing i jong u ya ki nong India. Kan sa nek junong. Ka mensim jong u kan sa syam. Ya ka jing sok bom jukut haka jing kedub jong u belai. Ya kini ki kentin. La tho da u Prime Minister jongi u Narendra Modi. Haka YouTube community post jong u. Nakam ta ka jing yap jong u Pope Francis. Bat kini ki kentin jing tho jong u kidai ki kentin ngolem. Nakam ta ka jing yap jong u Pope Francis.